Wai ka khanna samla kalale chaka jing kawai sngi shaka wai na ki ying jong ki parlok jong ka. Par anda kala poi hangta kala kum shong slem hadu ba ka miet kala lap ya ka. Hendai wat lada ka hap benlit pai she ying marwai men miet. Kene ka samla ka don ka jing sngo shngan kam don ka jing sngo ir. Namar ba ka ying joka kam da jungai na kata ka ying kawai. Kat ba ka ni ka samla kadang leit pai she ying. Kahap anyai lang ba kalenti ba kenja bat kalenti ba long klau kumta kala duwai ha ublei pa unyadaya ka na ka basniw bat na ka jingma. Kat ba kadang nyat ya kalenti kala yo i ya uway ubriw uba iman une ubriw i kumba uap ya ka ha kata ka jaka ba kenja. Kala sedang ban singaw seir bat ban singaw syepting. Kumta sa sisien kala duwai biang hapok mensiem. Ba ublei unya daya ka na uta ubriw. Kat ba kadang duwai kawan ka jing singaw shlur hapok ka mensiem. Namar ba ka singaw thuwa badon ke bayat lang bat ka ha kata kalenti wal ada kam syem layo iya ki. Anda kalapoy ha kata ka jaka ka badon uta ubriw. Kalayo iya kedur khmat jong u. Hendai kene ke samla kalayat hala kalenti bat kalapoy sup shalayim. Hagasngi ka babut pan, dang step kat ba kani ka samla kadang pule ya ka kot kubor. Kalayo i bala tho ka headline jong ka kot kubor, bala dan ka kena samla ka balayat lenti menmin, na kata ka ju ka lenti ka ba makaru kalayat. Ba kala sya bat bor ha uway ubriw. Kata kala jia tang hadian arpaw minin, ba kala deb yaj makan nang ta. Kani ka samla kala sngusin ya kata ka waypat ka samla kabala sya bat bor hauta ubriw. Adha ka ju ka poru kala sngungu ublay ubala jubab jing duway jongka. Ha ka ba ulayada ya ka. Kat ba kadang yait lenti na kata ka ju ka jaka. Klayo iru ba uta uba suba bat bor ya kata ka kena samla. Lakem no uda ki pulit. Bat kila pelong ka jing tokit yu. Hendai uta ubriw ulalen ba uklem le satia ya kata ka kambat bor. Kata ka samla ka ba ublay ulale phala ya ka. Kalakut jingmot bandait mi syaki pulit. Bandait pej yo ula bandai uju ubriw uba ka yo i menmin. Namar ketikna ba ka kenmau ya kedur kemat jong u. Ba kalapoy ha police station. Kaya thuo ba makaru kalayat na ka ju kalenti kendet minit syua ba uta urunar unlai ki kam basyir kay. Bat kalayat ho, bakala ban itho ya kedur keman jong o. Kumta ki pulit kila sedang ban penying lan ya ki koidi ki wedon hangta. Bat kata ka samla kala itho ya uta ubriw uba kalayo i menmin hakalentiya jongka. Maru kumta kala kedew haki pulit bat uta ubriw umban se uhaban pla. Nyatho ya kajing shisha badai mau ubale ya kata ka kamrunar. Kipulit kilas ngungu ya kata ka jingerap jong kata ka kena samla. Hakabagi lala ban kem kloy ya uta uriu bomman. Kumta kila tarwa ya kata ka samla la kadon kam jingerap na ki. Kata ka samla kala ong hakipulit sngaw ba kele na uta urunar balay ba uklem na kabas niu persya ya nga. Uta urunar ula jubab namar ba kata ka samla ka klem yaj marway. Bad kalayaj rengkat arngut kibriw uway syakaliang kadiang bat uway pat syakaliang kamon. Kene ka jingjia ka penken mau yangi. Kum kibriw ngim dayvan kilet ya ka jing duway ha ka jing im jongi. Nang ba ublay undon rengkat bat ngi unyada yangi kilenti ki bangiyad. Kamtam mangi ki kena samla kentay. Ngi dayvan duway ya ka jing yada ublay. Namar kene ka juk ka bangi im menta. Kaday ka juk badab da kijing thala ki ba ishor kay haga ba ki runar omtang ba ki bat bor ki kentay ya ki kena ya ki khulung hendai kim salia wat ban simno sendan ya kijing imbriw ro kumta to nginda husiar ba bangi ya charum seneng hoj ublay undon rangkat bat ngi hendai kamon pat bangin syumi pathar charum seneng haga pormit porsenya ublay ay hangi ya kabor bangin sngaw thu. Knang bangin la banyada ya lade na kabas niu bat na kirius niu.
Bat kum juru ki beriu ki badan ke mensim runar kum une ubriu. Kim dai ru ban klet baka pop ke baki le kan lap iki. Kum ta ki dai ban kiar na ki kam runar pat pai sya ublei kat baka por kadang don. Ublei ukular ban don rengkat bat ngi. Sya kano ke jaka ka bangi lej. Kumba ukular haga kitab Genesis. Arpu pralenong ke dekot ke bakhatsan. Kumta tongin IT ya ke jingyai lenti jongi baro ha ublei. Nama datang mau ubala bantip khamha na ke benta jongi. Bat kini kila ban urlong tang lengba ki jing duai. Bat ki jing shania teli ha ki jing kular jong ubaro. Kum ki beriu pun sien ha bangi don ha ki thep. Ki bangim la kiar banyaj marway bat ru banjing marway. Wat klet bapidon ya ublei ubadan bor. Ubala banle ki kamba na kabenta jongi. To ublei unkir kuye pi bad unang yai don rengkat bat